Las dangi ke le niam ko parti puja jong ka rai raliang ka bujulong man la usnem adu ka arfu arterik mentau benai bat ka long ka biai bai ya relti ya ka ni ka jing le niam on pun kut no la shai ka sngi arfu sau tering ha ka podang step parngam kani ka jing le niam ka long kum ka dak ban aingo ya ka blei ko parti ka balari la sumar ya ki khun ben riu ban yo ya ka jing ko jing khia ka jing nang jing start ban biang ukba ukhaw bat ban ya roi ya pa habaro kiliang menta ka sngi la pendep ru ya ka le niam than blai hayeng uso blai kala don ru ka knya pom blang haklu blai bat boat saka paste hakani ka le niam kala don ru ka jing pengam ya ka sentu blai hakawa omurem pat la pelai ya ka paru sha shiliang kawa pat ka jing le dem jong ka paru sha shiliang kawa ka thau bakar kom le niam ka long ka baba ba miat bat kanwan ra e ka roi ka pa bat ki blai kis em kin ri kin sumar na ki jing sneu ki balai pujai la pelong ye ka jing elang bat la penher ye ka lama ka raj hamadan shira pula raliang bala penya da ka raliang ko parti puja cultural committee la donru ka jing sha ten rai bala shimanta de ki khon ka raj jong kishnong baper hak ba u MLA ka raliang constituency uma komengon ombon ulalong ukong san kiwede ki blai don lang hakani ki sngi ki kentup ya u daloi ka ilaka raliang ma chawas lengdo u daloi nongjingi amwi sat pator shangpung bat maskot harangkat uma rikut parin wahe raj yonglang u boy mi mule yalong bat kiwe de Jong play kumta jimot jong ne ga kumtuja galong ka ba chisin siam hadian bangi ladap pan ot yu ka ba yu pau nagi putor kilengka kumta habi kendu kita gi san lang dok pat nadu leng dok jong gerai liang leng dok jong gerai pnei leng dok jong gerai yang lang leng dok jong gerai kon nyap mai leng dok jong gerai kon chnong Daga jing kendu jong gini gi salung do. Haga jing hukum jong kum duloi jong elkar liang. Bat kita gi nyau he jong gerak liang. Da keladai ke por. Daga benta ban le ye gene keniam kopti puja. Da bele gene ga jing kendu lang bro gini so salung do. Ki bedan po elkar liang. Mar kene kat kum ke jing thup khana ki long swa man swa. Ki mendan thai. Kecing le ikani keniam kedai agapon suap lang don bon kecing le thma kecing le mar kliang na kebai hima na kebai hima tekane ka preteng jong ni blai kum timja kalong ka ba yarap yo phon hajar jong ka elkar liang khamtam yo doloi bat ki menteri ki jong u dalemba kene ke jingu jingdem jong ki doloi jong petor jong gelang do langpong ki menteri jong ka hima sama jong gerai thao jong bro social do da hag jingu jingdam ni blai kopti hirap ya ka ta ka jing yele ikino ya kitma ki bedon ko hima ki ba hag kon swa ki ju yele mar kapti da ta ka daw da ka jing siang ngu ya ka ta ya ka blai kopti kumta ki pelong no ikane ki jing le nem ban ni kendu ha ka ni ka rai liang da ka bi kendu lang bro ka ni salang do da ka ni ka jing le nem jong ni ko puja Umdi kita kecing rai, kita gidan gikat kum bagi ong. Tang gerai erliang. Henrei habra ya kita gidan hane yo blang ira na rai lendo koncnong bat na rai lendo erliang bat ngira ru dibagi khot ka tien jongi kiterpe. Kiba komu patau penar bat upe unta tau khara ki kecha kiba ki ladung kumba Bila pak dung lagi ni nong rep ki briki kumlong neu ki ong jigi tien jigi gede khonar tang bom de khonar ki khot khospa te kumta ke jigi chimta jong gini ki san do bro ki de ban wanra kita ki blang kita ki terpeg bajon ki bing ong tien jigi kamu da ong tu maya yong i buram yong gini Keniam ko wipa ko keniam le mem hikai ko ipi mo le pi kanu ka sangama nganga jo boro keniam hikai ni mata jingba ko yong i boro tanre kamo on tu mayai yong i buromi yong kiwi
Dewa pito usnal sorong pi. UM haganim tenre yang. Nga da manu winu kon yang nim tre nga wong ipi. Nga les nal sorong UM hagani gani. Kerpat lang ipi wero le. Ngayo kham tam hani chnong raliang. Ngam tu on mo. Ngayo telot bah. Hag chis na mga ngajan gijing kelaniam go khlan tam do hagani ga chnong. Kat kam gijing yo yang la. Tengah mong ipi yile. Kate chong api wo perkhat. Das dang gi tip umaya yong i. Tegini wero chong api hangada ni. Tengah buat pulang mereka ngetin. Ayon naik kesini. Kawa kini ke kopiti puja kau dah lek niam lerkom gini juhe. Nado wasdang usnam hado naik kesini jangan galas. Yong usnam ada lek niam. Uman usnam uai jingker klu i wipi. Uman usnam uroi horok gini. Tengah kuat ucimi por. Ditenan hi hawiyo tu kena yo chat. Kira det chat, kira det penyo yang kata culture dia ki. Ngayo manwaro, ibu chat yang ki, ibu yosuk yang tenak hadok kate. Ngane kali yang ngasih sen ai kublai ki.